Hakani ke episode ngin ya kabut umi uni kawi pateng kaba ublei utmu ban dei ai nang tu kublei fi baro ki parlok ki bapai ya kati 3C channel sashi sian ni priang subhai fi shaka Dor-Bin ka session haga bangin ya peit ngin ya pule bat ngin ngap ru ya kejing keren ba kejing batai kejing pensha kejing pastor priang subha pa fi pastor sashi sian haga ni session ka bamenta Hashwa ya kabangan sedang bangan yathu ipi ngakwa ban bu kani kawe kajing kentu ya pi ki subscriber hamtam kabangi i play subscribe untuk kami channel pat kumju gi ki bapet kan bah shibon hashwa bapin pet ya program jong Dor-Bin bapin pule shwa ya kot ba ya kitu gi bentar ka bapin sapet pusan ya ki bat sapet pe ini program kan long kajing ram kani kata kejing keren kejong om tangnal di simet de kejing keren jong channel li berkobai bat kade kejing ajumut jong i pastor hari session ngi poi Jenesis Lynnong kabasan ka kitab Jenesis bat ter ngi puli ka bat ngi ngap bat ngi penkun hakat khot ka bapra jong ka Lynnong ka ban riu te tu ngi sedang pastor ngi sedang be kumni hari ka Lynnong kabasan habang sedang ban puli pastor katho bet kibahiar pateng no Adam kani kalong ka kitab syafang ka jenghiar pateng jong Adam lani ngila ban ong nakawin ketien ka kalong dien lani ki long dien ki jong Adam habang apuli kani ka benta pastor nga i bitang ki kerteng bat ki snem kabaning kong yo Adam bat ki snem ka jong u khandai spa lai po snem kumang chukan mau hampat pe nani ka baar kajing kha ya ujeret nang ta kajing kha ya winok uni yonok kumba tho ani ka tho ba hadian riu san snem ulapan ulai yo khon ba hadian tau em lai spa snem ban ya selok ban ya em ban pendai la kajong em oblei ba hadian oblei la shim no bat ha do ka bakhat do jong ni nang basan nga i ulamek ukpa jong noa ubala em nyau spa nyau snem te kini gilong ki benta gi bang pule ba benta ka ban riu pat kalnong ban riu ma i ka tu ka jing ong ba ka jing bomman ka perthai te shwaban poi shatap stor na thai kan baha shibon ban ngin ngap yapi ayu pin dan jimut ban ai ban yalam yangi na do ka ni kalnong ka pasan khot ban kong tatel beli shibun ba ridan ha ka bahidei bat kani ka benta ka bangi peit ni kan nong ka pasan te squat sama ni so snow shana phi kin lau pla ye thu tu to jing dan jong ki snem kirta ki jong ki briu ki ba pher ki ban karteng ha kanikal nong ka san ha ti long kai ki jing snow ko jong phi kan ha bai dei bat kan ki benta phi yo yu nang ni kani ni pastor ka bangala persang re nga musu ono phi nga i bi nang karteng ba de ki number ki snem te ka ba i ka ba kham kabang anut ban ong kolong bet ba kajing hiar jong ka snem lani jong ki sngi ki jong brio nadu po Adam teter nang hiar tang kata hing yo ngkwilenti no pi to ban muslim nya poi be chen kal nang ka pasan to tingi phangai hang ni idon iti babu po ibraket fi na sedang jong nang pasan langi pai na dangi pet ya kanika kot ba kasi ki jongi kanika old version kan ya kaya thu ingi hangni ba ke bu po bracket tu ye di bentai i ba ong iwei chronicle i ka Lynnong ka nikong iwei do saw ka bok madan ni ti kani shlong kata ka ba syarab ihinong puli ba ha ka kitab ki chronicle ha ka balabu jingkan mau itu ki kerteng pateng kemud ini bentang ni kani iwei do saw ni kamut hakat ni kitab kronikil kindon kiju ki keteng tambal abu kerkom ke balingkot ndi kumni kumba batai ni kan long sibu i kawi keteng ding kawi keteng tagai kebadan kam ingi menta habangi phai sin kal nong kebasan kalong bahakan ni kal nong kebasan kini ki kerteng jong kini ki briu ki badan hang ni ladang ila puli renti nadu ka dekat ke balingkong ter hadu ke bakut kenika hadu kan dekat ke balai pau ar hang ni
ngin syam ba kadon kum kabalong bayabu hakawi kaliang kenikal ti kejong u adam tertentu tu ne hadu ulamek hakawi pat kada kaliang ngi i tu kajing her peteng kejong ukan kia srim kumjo te ngangit kat bagi nang yat nang ni ngin sa lap syatamo te kai ka ba nyerap ingi ngni kalong ba kanika jing sedang jong ni kalong kebesan ko ong ba kadai ka kitab syapang ki jing her peteng jong adam dei te hang ni ru lada pipet wa kanika khot ke baningkong keren biang syakatai ka basdang ba kata kasngi ba ublei ulat haw yu brio haka jing serim ublei ulat haw yu kaban biang itu kubinya keren tu session uladam ne kamut katenrai hi kadai na ublei ti long uba pelong ne ti hadin jong kata ba de kisawan kitu terter kan kitu ki kerteng kan de pe itu ka dekat ka ba aru ka keren sepang jong tuition rang wat kan thai thau ki ula kerkhu ki khot kerteng adam ki hakata kasngi men bala thau ki ya kan ni ngila ada bi keren ha ki hakawi ni session ki bahaswa bakum nu kami kini ke kerteng adam tinginum ya banshu mentai kata rei ka ai ka badon kami kalong ba kani ka pateng benriu ka banas sedang bad hakar kombu kerteng pateng la pateng mo pateng kasdang nadu tu kadkhot ka balai tertermo to ngi puli tu kadkhot balai khanang ba nyerap yangi ngan pulien du kadkhot ka balai ba hadu kadkhot ka basan mo mak tu kalong be sithum bad u adam ula im shispa lai posnem bad ula pen kha yau khun haka jing srim jong u bad haka dur jong u hi bad ula khot kerteng u set ya u bad kisngi jong adam hadin ba ula pen kha yau set kilalong pras pasnem bad ula pen kha ya ki khun chenrang bad ki khun kan thei bad kisngi jong adam baro ba ula im kalalong kendai spa bat lai posnem hadin kata layap to ka ai ka bangi yo nang ni kalong naki Lynnong ki bahaswa jong kani ka Lynnong ka pesan tibu adam ula dan kun shwa udan ukai udan abel bat hadin ka jing klat no ka jing sya penyap no ka jong abel ti ka im ka kha kun biang set ne ti balai bahang ni haka porobu kerteng kitu ki a na syakmat kija kiju perkat kata jadi peit katu dekat ke balai mo ong ni bu adam u im shispa le phusnem pat ula pen kha yo khun haka jing srim jong u pat haka dur jong u hi bat ula khat kerteng u set yo telong kani kadai ka benta ka ba don kam na ka benta jongi bahaman la kanu kalong yeng la kalong yang ngi kum kajat ben khasi lani ya kiwe kijat ben riu ru la pedeng jong katu kalong yeng haki jinya keren pateng tu khamnya re bangin yo sngo bahaba ki keren syapang jong ki kerteng na tu kalong yeng ya baro ki khat hang tu kan kemun pedeng si para nyar bangin yo sngo arngut le ni langut ki bakham pau ne khambun sin hi kalong bai uwe te namar ba katu kalong ngamtip ngila ban ongkum no bakalong ka ba kham yarap tharai ya ka ban kedau hadin nakanu ka kalong ngi khidan nakanu ka pateng khidan khato kamlong kum tai ngi ki khun kasiru ada keren syapang jong kita ki apartment ki jongi ngimla banjer kerteng lut ya baro kita ki badan siparam ne hendai ngi kham kan mau tangya nure no ba kham long kerpang lah tu lang yi kata ka jinglong kerpang kami kumno kata ngimla ban song thu wat da dei mengna ya phi ngaru kumalong menta mo ladang ya keren ha ka jeli ki jong him khasi ladang ya kendu bat ki parlok sibuk ki dan ha ki jakam ne dei keren ngide bendan bi kanu ka ba ngin kedau am bangi nya long sipara lani long kur bi ita ka khamsuk banya kedoi kita ki jingajan ni fi syam kumnu na
dan menu bak hampau nak tu long yeng ka long sham tang pastor namar ban kan mau loi baro omla rei utu bak hampau ma kham karpang kata hai ka son sha bak jimot lai kran kata kemut ya ka bakum kata ngim kam perkat ne abangi ya keren ne namar ba kani kedai bet imat kalong hajan baro ki jat ben riu ha baki kendu thamain kong dekila keren tu ti para bi keren hi ngidon ki jong ki ba kinya kedo ki reference ki jongi kan ta te leding lala ban connect kita kemut ka kham suk hakani kar kom yade ni kar kom perkhat ke jongi mut ka kham suk ya kaban ya keren ya kanu ka phang ti hang ni ru abangi phai hang ni ha ka bai dei bu kan kalong be jar ne kam jem kalong pau na kani ka jing her pateng ni kam jem pau balei baka kaja kata hato kan mut ba ublei ulaklet no kata katu pateng kelak-kelak no nyau betik tang nak ni kaliang ka jong set kata kalong ka jing kali ke bami abangi pulih ni namar ya kata ke pateng ka jong kan ke bala penkut haduk katu ka lenong ka saw ka dekat war saw ni hang tu i ba ka kut haula mek ya ha dai haula mek hi ka kut ti nang tu syahmat pade kemut kat kum kan hakani ka kitin ka jong blai kemut klem ya thu yesu ni kemut i kemba hakani kaliang ka babu jing tho hakani ka kitin ka jong ublei kemut kladon pa kalain ka ublei labu thing agi sya yo kan ka tu ka lain ka jong kan tu ublei ula persyang ya kaban keren ya kaban penpoi ya sya ka jing kala ka bomut nei ya keren am tu kesejen badan tendring i kimpoi sya ta nda kidang sakama to ka sa ka jing snai ka jong ublei kata ublei mungkin pendekut musim penkut ya ka tu ka ya ka ni ka bayar pateng na ukan musim tho ye kot baru ndai tering sung thu ba ka jing it ka jong ublei hi ya ki ru kadang krau empat jam 8 do iki hendrei ya ka ni ka we pade kalan ka ba de na uni pade u bakha thamai ka yeng upara jong kan hi uset kemut kani i ka makadan da ka we pade kalan ka ba ublei ukwa ban ya don bentang ni makani kalong yeng long sem ka baning kong ne kini kala ipniap separa ni pe ya tu koi session kala dap ti yukan i klakut kum tum ne kata ko pateng kamu ka sa ka jing sai ka jong ble pen emiki te menta pada da ka poi chani ka jong set pada ni i ka dan da kalan ka bathamai ka ba uble unya dan bentang ni tang ba kata ka jing dan bentang ka jong ble hang ni pada ni pe ba kilong tiket kum ki pateng kum ni mo ka bunyi pet mentan wadam endau ladap si spa lai post nem pen khai khu ne wat yo set tu ti itu si spa lai post nem kemut hadin ka jingya lenti ka jong adam si spa lai post lik nem kajing persiang ho haka episode ka banwan tungin yakmi kata kada ngene winok di nomor bahnyom ne kata ko pateng nomor bahnyom lapin kerpang yu ni namar sapenan kam haki we pada kiban sawan hadin